Haga jing la kai Indian Premier League hapreng ka Rajasthan Royals Persia eka Chennai Super King. Haba pai shang ka jing la kai ka Chennai Super King kala khori ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Rajasthan Royals da Sun Wicket. Ban leng bag ka jing job ka Chennai Super King ka don kam ban job. Haga jing la kai bakhadu khnang bagani rung sya ka playoff. Haga wai pat ka jing la kai Indian Premier League hapreng ka RCB Persia eka Delhi Capital. Haga ne ka jing la kai ka Kynhun jong Virat Kohli ka RCB kalau khori ka nam job ka basan nagi santli ki jing lai hadin bagalala ban lim suk ka Delhi Capital da sau pneu runs ban leng bag ne ka jing job ka RCB ka don kam ban job put Persia ka Chennai Super King haga jing lai bakhadu khnang bakani orung sya ka playoff haga jing lai Swami Vivekananda under 20 hapreng ka Meghalaya Persia ka Mizoram haga ne ka jing lai ka Mizoram kalau khori ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Meghalaya hadu san lanot haga ne jing lekai haga jing lekai Bundesliga apreng ka Bayern Munich Persia ka Wolfsburg haga ne jing lekai ka Bayern Munich kala khori ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Wolfsburg da Arlanon ya gini ki Argol jong ka Bayern Munich layo ban thiap Nyngkong lengba Wonerek haga minit ka ba sau badia ka gol ka ba Ar layo ban thiap do Goretzka haga minit ka ba khatlai Hagawai par kajing lekai Bundesliga apreng ka VfL Bochum Persia ka Leverkusen haba pai shak ne kajing lekai ka Leverkusen kadang peteng ban khori ka nam job hadin bagalala bat lim suk ya ka Bochum hadu san lanot hagajing lekai La Liga apreng ka Atletico Madrid Persia ka Celta Vigo haba pai shak ne kajing lekai ka Atletico Madrid kala khori ka nam job hadin bagalala bat lim salit ya ka Celta Vigo dai wei lanot Badia kan si gol jongka Atletico Madrid layo ban thiap haswa ban kod ka jing lai kai kata ka minit ka ba pra peusau lengbau depol haga jing lai kai Serie A padeng ka Atalanta Persia ka Roma haga ne jing lai kai ka Roma kala khori ka namrem hadin bakala sya padlim hakmat ka Atalanta haga wai par ka jing lai kai Serie A padeng ka Juventus Persia ka Salernitana haba pai shakre ke jing lai baro artli ki Kynhun kia khai ta marshi gol badia ka gol pari khai jong ka Juventus layo ban thep haswa ban kut ka jing lai kata ka minit ko khandai peu plus away leng bau rabion haga jing lai League 1 hapreng ka Kynhun Mbappe ka PSG Persia ka Toulouse haga ne ka jing lai ka Kynhun jong Mbappe ka PSG kalau khori ka namrem ka ba ar haga ne ka samoy hadin bagala sya pelim hakman ka Toulouse da laila ka wei pada haga ne jing lekai Mbappe uliyo ban thap shigol naga banta ka PSG haga minit ka pra Henry wala ka PSG ka syarem haga ne jing lekai Henry kala yo ban ra ka nam la du jong ka League 1 menta ka samoy haga sin ka ba shipeu haga jing lekai Premier League hapreng ka Manchester United Persia ka Arsenal haba phai shak ne jing lekai ka Arsenal kalala ban khi jar Nyngkong tang haga minit ka ba ar peu lengbau trosan Badai lema kan ke shigol omdon shu ke bala bat khi jar hadu bukut ka kela step bat kumjuru hadu bukut ka kelamin haga baga Arsenal ka job ya kan ke jing lekai da shigol lanon baleng baga ke jing job ka Arsenal kal Kiew Biang ka Kyrdan ka Nyngkong haga mi ya khen point haga baga tam tang 10 point ya ka Manchester City